Ka Rotary Club Orchid City Shillong lyngba ki nongkitkam jong ka mynta ka sngi Balang ka 18 tarik Risaw 2023 ki la ïoh ban aiti ïa khyndai tylli ki traffic cone sha ka tnat pynïaid kali lyngba u Bah Silver Star Nongtnger, SP ka East Khasi Hills, bad u K Prasad uba dei u SP Traffic East Khasi Hills. Ïa kine ki traffic cones la aiti da u Bah Anthony War uba dei u President Elect ha ka jingdon lang u Surjya Banerjee bad ki dkhot ka club. U Bah Silver Star Nongtnger haba ïoh ban ïakren bad ki nongïalam ka Orchid City Shillong u la ai khublei ïa ka jinglakloi ka jong ki ban noh synñiang lem sha ka tnat pulit pynïaid kali wat la ki long tang ki jingai kiba rit, hynrei u ong ba ka kam kaba rit kan wanrah ïa ki jingai kiba bun. U Bah Anthony War u la ïathuh ba kane ka dei tang ka kam kaba rit kaba kum ka club ka ai jingkyrshan ïa ki pulit pynïaid kali bad nangne shakhmat kin nang leh shuh shuh na ka bynta ka jingmyntoi ka imlang sahlang. Would like to present this to you, sir. And with this, sir, we have traffic cones. Okay, yeah, thanks a lot. Yeah, thank you. Welcome, sir. And this Thank you for the support from your team. Yes, sir. Thank you. Yes, thank you. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Very little. No, no, it's okay. Okay. Okay, thank you. Thanks a lot. Yeah. Small thing makes great things. We start from small thing, huh? Yes, sir. Okay, thank you for the one step, huh? Thank you. You're welcome, sir. Thank you, sir. Thank you so much. Driving bus. Hi, this is Shujjo Banerjee, the current president of Rotary Club Orchid City, and we have with us the president-elect, Rotarian Anthony War Nongbri. So please do ask him. Nga dei Bah Anthony War, ngi wan napoh Rotary Club Orchid City Shillong. Te ngi wan hangne mynta shi ngi ai sngewbha ki don kine ki traffic cone mo na ka traffic department, ka police. Na ka liang jong ka club hi namar ka Rotary hi kane ka objective mo ka motto ka dei service above self. Te ngi shi ai ki bun ki ngi leh ki kam service ki community te kane ka long kawei ka iwei i bynta iba rit ba ngi ïarap na mynta ïa ki traffic police department long ba kin ba ngi da kaba ngi ai sngewbha ïa ki cone ba kin ïoh ban pyndonkam hapoh ki surok ki lynti syngkien mo ki donkam te long i dei jingai ba rit na ka liang ka club. Ha ka club hi ma ha Rotary ngi don, ki da don da ki kam ba ngi trei mo ki don kita ki area of focus. Te katkum kita ki area of focus te ngi trei te ki bun ki dang bun hi ki kam ba ngi leh pat shwei shwei ruh kan. Long kane i Shillong tang iwei na ki project jong ka club. Khyndai tylli. Te mynshuwa ruh ngi la ai. Ba ar snem mynshuwa ruh ngi la ai te mynta ngi ai biang. Na ka liang SP u ong kumno? Oh, na ka liang jong i SP te ngi la kynduh mynta te ma i ruh i la ai khublei ïa ka club long ba ngi la ong i mo i dei jingai ba rit te hynrei ma i ruh i ong em i jingai ba rit te hynrei ni ba rit pat long lah ban ïoh mo ka sdang khyndiat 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 long ka long ba ngi snoh kti lang.